Arngot ki samla kila mensau jor hadian bakakali Maruti Ignis kebadannya number ML Not San W nyaw not Arnot kala kompong haduk sausin kala hakajan mit singi ublay hakapor kumba san baji hasurok sling bypass hajan kalir kat kum ki kubor layat hu bagi dan sawat ki samla ki basyong hakate ka Maruti Ignis hadian bakala leighten ra bet ya divider namar ka jimbam la shu jong nongnya bantek la kam ya kali ke bala penher stand kebala penlong ru bahkan kela kompong haduk sausin kela bat kebalawan ra ka jimen sau jore ki Arngot kat ba Arngot ki weipan kila phet kerat no nakate ke jaka what happening ki jing pensyai pat ba ka jing dan kuna ke bahe da ki bor pulit ka ribhoi Henry la sakhi ba ki babun ki samla hamtam ki bajunya e ki arshaka kata ki ba hagir ta khat pra hadu arpos nam ki dang yai beteng ben pen kela ya surok ba NH6 kum ka jaka penher kali na stan zone man ki ngikut tayo na kalyang ki trash nong bat ki nong let nong wan ki jupen pau ka jing sngo kya ka bajor halor ka jingma habayat lingba ya ka ne ka surok khamtam ha ki singi satjan bat singi ublay ki khubor ki athu ru baha ka te ka janmi chwa ka te ka jingja kila don dek spa ngot ki nongnya arshaka ya ki balayo I ba kila ya le stan ha ka ne ka surok sling bypass hapering ka shnong umran bat sumer bat ka babu ka jingma tang yaki henry yaki weiru kumju na kalyang ki bor pulit ka sning bat ka 108 ambulance kila 1 point mardor ha ka te ka jaka ha ka bala penkit no yaki ni Arngot ki ba mensaw shapo sning CHC na kalyang ki pulit kila pelong ka jingto okit halor ka ne ka jingja ki bor pulit ki buru ka jing kentui ki kena samla bikin kenkor la ka jing ha ka jaka jong ki ni ki kam yale sngoba bat mun buram ki kendon penyat kali